pyrton pulit pahara khappud 172 Battalion Border Security Force, BSF, ha kine ki 48 kynta ka la ïoh bat 56 tylli ki masi ba thmu ban khaïi be-aiñ sha Bangladesh ha Sonapur. Nyngkong ki pulit BSF ki la ai dak ïa u nongñiah ban pynsangeh ïa ka kali, hynrei u la pynher stet pynban shakhmat. Ki BSF ki la thwet bad ïoh pynsangeh ïa kata ka kali. Na kane ka trok la ïoh kem 35 tylli ki masi ba la tyngïan bha sbak. Na kawei pat ka jaka khlaw la ïoh kem 21 tylli ki masi kiba la pynrieh ban pynrung sha Bangladesh ha ka por miet. Ïa kine ki masi la aiti ha ki pulit ha ka thanat Umkiang ban leh katkum ki kyndon aiñ.